Kublai ye pi baro parlok bait hadu hiti ba kowe ke jingpen syirke kansa kta ya baro ngi ki ba pendon kam mobile Jio Airtel Vodafone hanre kumno kan kta katno ka dor kan kiu bat hangno ngila aban light na kane kumta Sngap haduk bakut kane ke video lat skip ya kane video pindu ka jingtip ka ba kordor Hagine ki khandiat snam ki dor recharge ki la kiu keling hanre kane ka kanti ki expert ki ong ba ka jingkla ka long ka ba kham kraw ki mobile company ki shong thait ki ong ba ka pisa ba ki yo na recharge kam biang shu ban peniyaj 5G tower network repair bat marwe ki pipe ba ki nang pendon kam data bun skun YouTube Instagram reels games baro ba Pynkiew spa kai ladapi ken mau house nam arhajar arpeway ki don ki company ba q dor hadu arpeu% hakne ka kenti pat ka jingkren ka bami kalong baha ka ending u snam arhajar arpeu san ka jingyai lenti kan long kumju hanre kanu persen kanu ka plan chispa khandai peu khandai tengka kan kela long ke ka tarik ngin ye thu ye phi shikmat kane ka video kumta perlok menta la poe ka por ban ong shisha ki report ki ong Jio Airtel Vodafone kin Pynkiew ya ki recharge plan da 10% hadu khat R% hau November December arjar arpeusan kemut lada menta chispa khandai peu khandai tengka kan long arspa arpeu AA lada praspa khandai peu khandai tengka kaplan kan long hadu 6000 tengka tam hanre kham kerpang kane ka jingpen Pynkiew kampat day official notification kade ka report bami na telecom experts but media agencies ki ong ki mid range but data heavy plans kin shakta arspa lai peu khandai arspa khandai peu khandai nyau spa khat khandai ka plans ki basic plans kum khat khandai peu khandai tengka bat chispa saw peu khandai q bun skun jingkali kalong kumne hatu pisak ta haoj kane kan kta hagine ki jingjia phi hap siu pisa tam nakaba manshwa data plus validity la ban duna kumju ladpi thit chisnem ka plan menta phila ban penim pisa bat ka jingkla sim card kamut ka operator ru la jia lada ka dor ka kiu palat